Hari ni kesengi ngakwa benkren Shapang kawai ka subject bagata kadai ka Jingpyndkut ka Bible ke thu ingi bau Jisu ong lada ka khmat jongme ka ba shakamon ka penjentut yame to khlau no eka bat to bread no nami na ba ka mento yame ba kan du no kawai ka khot jongme ban ya ka ba bread ru ya ka met jongme shitli shadujok lada ka khmat jongme ka le pop khlau no eka kamul lada ka khmat jongpi ka subang man pe pornography subangon pe tangi ge jong perthai ka subangon pe tangi ge jong kiwei khlau no eka ka bamut pendekut no ya kata ka jinglong ga jong pi mentahi mdei ban chu apro namar lada kata kadang sno api lada kata ka jingpet ke jong pi ya kiwei ka pen sniu ya ka jingim ke jong pi kawan ra ka jing bisni kawan ra ka jing barai kawan ra ya ka jing pi hon kawan ra ya ka jing yale khlau no lane pendekut no ya ka bakum kata Hari ka sengi ka bamenta lada pi dang ailat bagata kadang slo aga jingim ka jongpi lada ta ka khmat ka jongpi kadang longkum jo iskum jo ka bamut hi pin poi shadu jok ong ka khtin ka jongplay ba ka balet ka wei ka khmat sabeneng ban ya ka balet baro artli ki khmat shadu jok dadeng ta lada ka khmat jongpi kadang mlien kadang pen bra ya ki jong ni ka perthai dadeng ta khlau no ya ka ong ka khtin ka jong try ka ni ka ji kai ka jong jisu ong ro kum ni lada ka khti ka man jome ka penjin thut yame to at no ya ka Waktu bread no nami, na baka mento ye me bakan du ka wei ka khot jong me, ba dolom bread ya ka met jong me shitli hadu jok. Tadeng tau Jesu ong, lada kata ka khti jong pi. Lani lada ka dei ka no ka binta na ka met ka jong pi. Lada ka kejat na ka khti, lada ka khti ka jong pi dang trai ka kam ka ba, ki ba jaklia ka kam ka bam sutanat bu trai, lada ka kam ka pentuk ka pi, ka ba ya pi pin ino ida ka kam. Lada kata ka kam ka penjengai pi no try bhaba pendekut no na kata ka pung kata ka jat kam tading ta lada ka kejat jong pi na ka yalam ye pi syaki ki ben le pop em pendekut no ya ka bakum kata ka jingat lenti ka ni ka sengi pendekut ya kata ka jing try pendekut ya kata ka jingat lenti ka jong pi namar lada pim pendekut menta yo bu try wan no menta ka jingim ka jong pi kan long ka ba cordet tading ta kwa ba nong ye pi ka ni ka sengi wanam ai lat lane wanam ai daw bangau briu batulot na nga ka briu ka batulot na pi tulot kan mau ka ni ka wei lada pidan hak timir ke jingyap em ngasi kan mau ye kani lada be CRP ne be pulet em ki beri kila mare lada kan ro ka jrong kan no lada don ki sya ne ki nar sya ro kin thi kin light namar ka jing e lane kata ka jingyap ka be ki na dien lada be nong tu ne be nong sya no lada be ki nong kam sni nga ngai utau bri un la be ban mare namar ba ka be ka jingyap lada ka pop kadang be PM lada pi sung thu kata ka ka ba peniap ye PM nga ngai pinom pen up lane pinom le gertun Henry pin le menta nganget habu nong shunu be ya pi lada ka jingyap shisha ka be ya pi nganget pin mare ban nganget pin la ru ya kata balada pi dei shisha ki briu ki babitar ya ka pop pin la ban le ya kata ngajulingo habang ngai ba ya ki ang te pomat pran ki nar ki pendekut ki mau ki klong ba di ka slap ka ba he ki dang la ban ra namar ka jingbitar ta ka pen la lada pi bitar shisha mdeyu briu lada pi bitar sha ya ka pop em ban ka ni ka pop kan peniap ya pi lada pi bitar nganget pin la wi ban le i kata ka ba pim pat ju la ban le mano tanai ta wat ai daw ba nga long bri wat tlot ne bri wat swai bri bo biet snow ya ne ka wai ba ka pop phya ban pitar ka pop pa pi dei menta man shim ta ka rai ban la ka khmat jong pi ka le pop khlau no pendekut no ta ka jing dei ka ne ka sngi la da ka khti ka jong pi ka le pop pendekut no ya kata ka kam ka ba pi ju tre ba la da pi dang ya skalenti ka bom dei da pi nang le ke ka bom dei pi sngo thu ba ka ta ka nyalam mi pi ka du jok pendekut no man ta ka sngi khlau no pendekut no ong khtin ke jong try namarda pi sya ba kata kadang dan ha ka jim ke jong pi kata kan yalami pi ka jing yap ngan duai ke ne ka por na ka banta jong pi try ne ka por ngan duai ko krat means nei ni ki khon ke jong me ke dan pe joki ko try ba khmat joki na long marau ka khti ke jong ki na long marau ka kjat joki na long marau ha ka pop ba try ngan da pathat ya ki bor ke jing dum ke ki bor ba man ki ba pen pop ini ki khon ha ka gerteng jisu ka ne ka khmat ka ba pen pop ka da ka jing pet ka ta ki ye ki bor khat ka jing dum ken ria agar teng jing jisu kan don ka jing pendekut ya ka ta ka jing pet ya ki basneu ha ne ka sngi ka mamta na khlau no ta ka khmat hallelujah ha ka gerteng jisu la da ka khti ka dang to ka dang them ka dang le ki kam ki ba syukur ki kam ki ba matlab ki kam ki ba yadai ki ba ya ha ne ka sngi ka ta ka jing trai kan dekut no ha ka gerteng ka jong jisu pada ka kejat ka dang yalam ki basneu Siawa kadang ilam sika patakiat kadang ilam siki kam ki basneu ki kam ki penjaklia ki penjat ka jim ha ka kerteng uji su ngap pendekut ya kata linti ya rubaro ha ka sngi ba ni ki kon jama try ki yok mat ya ka jim penem ya ka jim pelat ngadwai kerku ki wei
try nganget le isnai ki ko try Jesus be hallelujah ka Jingpyndkut ko nang nigasngi ha ka tengu Jesus amen but amen try nang ku fi nong ai bore fi pinang la ban ya ka Jingim ka job ka Jingim ka bala ban long ka Jingim ka pen sngo bahai try nang ku fi ka bless shibon amen